Katkum ka khubor ba mynta ka sngi ka 8 tarik Jun 2021 kaba la mih napoh ka jylla West Bengal. Bad lehse kane ka dei ruh ka jingjia ka bym ju ïohsngew koit mynno mynno ba ki don kumba 27 ngut ki briew ki la khlad noh ha ka jingshah pom jong ka lailieh bad katei ka la jia hapoh ka district jong ka South West Bengal ha ka janmiet jong ka sngi nyngkong. Napdeng kitei ki 27 ngut tang napoh ka Hooghly ki don kumba 11 ngut, khyndai ngut ki dei napoh Murshidabad, ar ngut ki dei napoh ka district West bad East Midnapore, Bankura, bad iwei napoh ka Nadia. Napdeng kitei ki 27 ngut, lai ngut ki dei ki kynthei. Hashwa ba katei ka lailieh kan pom, u lyoh u la tap dum ïa kitei ki jaka bad u jrong kumba 12 kilometer. Haba ïadei bad katei ka jingjia ka sorkar jylla jong ka West Bengal ba la lam khmat da ka Mamata Banerjee ka la pynbna ba kan ai jingïarap mar 2 lak uwei u briew uba la duh noh ïa ka jingim. Bad ka la phah ruh ïa ka District Administration ba kan pynpoi ha ka ïing jong kito kiba la khlad noh lane duh noh ïa la ka jong ka jingim ha ka sngi nyngkong. Na ka liang jong u Prime Minister Narendra Modi ruh u la phah ka jingsngewlem sha kito ki longïing kiba la mad ïa katei ka jingsngewsih. Bad ha kajuh ka por ruh u la ong ba un ai mar 2 lak tyngka sha kawei pa kawei ka longïing jong kito kiba la khlad noh lyngba ka Prime Minister Relief Fund. Katba ïa ki bamynsaw un ai mar 50,000. Hapoh ka Twitter account ka jong u, u Prime Minister Narendra Modi u la ong ba ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka don lem don ryngkat bad kito kiba la duh noh ïa la ki jong ki ba ïeit ba thoiñ. Na ka daw ka jingshah pom jong katei ka lailieh bad nga kyrmen ruh ba kito kiba la mynsaw kin sa koit noh shen. U Home Minister Amit Shah ruh u la pynpaw ka jingsngewlem sha kito ki longïing kiba la duh noh ïa la ki jong ki ba ïeit ba thoiñ bad u la ong ruh ba ngan duwai lem na bynta kito kiba la mynsaw khnang ba kin ïoh noh ïa ka jingkoit tang ha ki khyndiat sngi. Napdeng kito ki 27 ngut kiba la shah pom ha ka lailieh, don ruh napdeng jong ki ki la ong ba ki la shah pom ha ka por ba ki dang trei sha lum. Don napdeng jong ki kiba dang rieh slap bad don ruh kiba la shah pom ha ka por ba ki dang don hapoh ka ïing kaba dang shna, la ïathuh ka tyllong khubor napoh katei ka jylla West Bengal.